Kublai Pibaro Shakatup Khuborjylla ke Donbosco Media Network. Kimat bakongsan mentah ke sengi kilong. Platno umahe di lapang entep don burom ha ke katsan terik Nailur. Li upadar John Zuzamia ya ke farmers market ha ke jingi kenduk lang habits. Pak Khubor ngolem ubak Miral Bon bat ke RBYF sya ke ying kesem umahe lapang. Bat ke Khubor ngolem na ubak Vincent H. Pala. Bat mentangin pa sya ke Khubor bakam banyak. Umahe di lapang kumbala jutip bat khot 8 yu ula klak no ha ke khat arterik Nailur ha Bethany Hospital Shillong hadin bekejing pang ke laban yu la kat tu kat nipor. Ke Khubor bala yo na ki bahayeng kaya thu ya umahe di lapang entep don buram yu ha ulum jing tep ke balang Presbyterian ha waking ha ke no sngi khat santerik Nailur. Ya kamet jong mahe labu haying syong jong halua la shumer na kebenta ban jungok khat do yu da ki bahaying asem kilok kijor bat baro kitu ki balaya e ya thon bat kaying kasem kalapen kre ban don ki jingle niam bakhat do ha ka khat san terik Nailur haying syong jong na do kapor shipau bejimen step bat hadin kata Enra ia kamet jeng syamadan students jayau na kebenta ki jingle buram da ke sorkar Jylla ha kapor no sngi. Bat hadin kata enra ia kamet jeng sya ulum jing tep ke balang Presbyterian ban pendep ya ki jingle niam bakhat do. Dr. Donwa that Wilson lapang ya ubala jutep pat ba kum Dr. Didi lapang. Ula klak no ah kamit jong ka khat arterik Nailur arjar apusan ha Bethany Hospital Shillong. Uladap kendai pulai senem kerta. Kendiat syapang Dr. Lapang, lakha yu hakash pautrik yayong kat kendai spak lai busau. Udai ukun beningkong jong uba don war. Dr. Lapang ulawan na kalong ying long sem kebaduk. Ha kejing long Samla, ula kam nong belati surak pan kershan ya ladi bat ban betengi kejing pulih. Kam hadin ula yok kam sorkar bat utrei kum usap inspector of schools house nem kat kendai spak san pupra. Ulai poika bat kakong Amethyst Linda Jones bela bat udan arngut ki khon. Uba lapang ulai kun election kum ukertong shimet na nongpo house nem kat kendai spak nyo po ar bat ula job. Ula bat ya kesyuki menteri rang bat la sausin house nem kat kendai spak kendai po ar kat kendai spak kendai pulai ar hajar lai hadu ar hajar mriu ar hajar nyo hadu ar hajar pra bat house nem ar hajar kendai hadu ar hajar shipau. Ulalong unong elam besyidhem keseng kongres labun bun snem. Hau Nailur arjar khat pra ula ino e keseng kongres halor ke jing benyau beki nong elam ke kongres kim ithu syu bat nyau kori ki nong elam balano karta bat ula rung dukhot no sya keseng NPP jong pernu e sangma bat lathung advisor yu ha ke sorkar jong menteri rang ba Konrad ke sangma. Kum unong elam pat ba umahe di lapang ulaya ling babun kilho ki at kithem kilum kiwa kijing kemen kijing sngosi bat kijing ero kijing penrem Henry karenyeng jong ka yeng kenjereng kum unong yalam ubadon kaman bat ke ikhtiar hakmat ke perthai India ka Bosco Integrated Development Society bids kala pelong ye ke annual general body meeting ha ka khatlai tarik Nailur arjar apusan ha kasin ke beningkong Hakini kesngi lesdang shwa daga jingdwai balaya lam do padar John Zuzamia provincial ke Shillong province. Baro kidukot kentup na do provincial padar John Zuzamia ubalalong kamu president, padar Archidius Puwen vice president, padar James Ternyang secretary, padar Genesis Wanyang treasurer, padar Michael Makri, padar Cyril Turkey bat kakong Lili Sotun kile shimentalang hakini kejingya kendolang. Kabakam kerpang hagani kesngi gadi kejing pli jong padar John Zuzamia ya ka farmers market lani ka yau kinong rep kabadairu kesin ke beningkong bagi nong rep kinwan bandi ke jhur jongki nikithan nong kendong. Hakini kejing ya kendo lang laya keren syapang ki project papher bala penterikam da ke bits bat la pelat ru ya ke newsletter ke bekedau syapang kumno ke bits ke tereshitom ban penlong ya ke Shillong kum ke Jylla ke bekentiu ya ki kenarit ban kentiu ya ki Samla jong ke than syatai lam mi ngi ke ri India lingba ke bits Tibet
ban ai bori gi khna lingba gi jingpen shai ya ka hok jangki bat ki weide. The farmers who have come and they have occupied these stalls, and also some buyers also I can see. Lot of buyers also already come. I like to thank everyone who have come from different. Having a GM and also GB meeting. So congratulations for the good works that you are doing. So many staff are here, and through your collaboration and through your support, with you we are able to reach out so many people, to the needy in the rural areas. So many social works and the programs that we are having through these bits. I hope that this farmers market is also one of the fruit of this one of the work, and also to show to others that our works is not in vain, and so people are benefiting and they are producing good fruits as we are seeing here. And so I would like to open this farmers market fresh from the fields. I hope you will enjoy. I like to see all these green, these vegetables and all that one. So very, very nice. I think some of them also we will see, and we can also take home maybe for our community today itself. So thank you very much. So I declare that this farmers market is open. Who are here, and also those who are part of annual general meeting, as we are about to. It will be till evening, so now we move to the next program on top of the hall, and we'll begin our AGM program. So all are requested to go up. Very nice. You will be over by evening. Yeah, bakery, banana chips. You should have announced in the church. Did they announce? They announced, I think we have told, but I'm not. Pickles. I have sent to the Clears. Shinahi na kumno ne. Shinahi. Hey, laban ng pala kanila po sa lupa. Hey, sobriyan ka no. Yang kulay, ang kulay delay ang. Wan. Yan. Of this last 1 year, to recognize also the challenges we continue to face, and above all to strengthen our vision and carrying forward the novel works that we have been doing. It is also a very special joy to extend a warm welcome to for our provincial, John Jylla, and the chairman of BITS, whose presence, despite his many responsibilities, shows his commitment and fatherly concern. This morning, on this AGM World General Meeting, maybe this is the first time I think I am attending. Also last year, I don't remember, that we had this AGM meeting. Very informative and very inspiring to listen to the reports, especially so many good works that have been done in the last 1 year. Through the BITS, various programs and the projects that we came. Release this
its newsletter, which will be read by so many people who will come to know about what we are doing, what we are doing, and also we have a greater impact on the people and also all the stakeholders, also those who are sponsoring and supporting our project. Uba Miral Bonds im MLE na nongpo ulapha ek Khubor snowlem shaka yinga sem jong mahe didi lapang kamtam ye kong Amethyst Linda Jones bla baru kunjung i halor ka jingkhlat no jong ni urangba uba kraw ka nam ka kerteng ha kini ka Jylla bad hakari India barok kawai. Kumju Working President Garibhoy Youth Federation RBYF ha ka kerteng jong ka seng uru ulapin pau ka jing snow si bat ka jing snow kenja halor kani ka jing khlat no uni unong yalam jong ka Meghalaya. Kini kirang ba kila Khubor bakin duai haublay try kenrat na kabenta ka jing ja thaj bat ka jing suk ka mensim jong umahe didi lapang. Khubor laka mensim ka jing songkhya na sungo man penpau ka jing soksi ka bakraw alo ka jing khat no ka jong i mahe doktor didi lapang u bolong u mentor yang bolong kum kupa yang simet kum u nong mikmat na ka nong po konsensi u ba menta ngasungo ka de ka jing du ka bakraw jungi kum ka nong po konsensi bat ka them ri boy hi barok koi bat ka Jylla hi barok koi alo ka jing khat no ka jong i menin menmet bat ba na so ban pha ka jing snowlem ya ka ying ka sem ka jong i ya i nya Amethyst black ya i khun chenrang jong i ba baluk black ki ksiu ki persakurin ki men ki para ki ba ying ba sem jong i yang ka kur lapang ro kum ju anong jiri bat ki jaka so ban pha le jing snowlem ba uble un ai jing ja thai ya ka men sim ke jong i mahe lapang bat ha ke ju por ba dang bu ku jing duai na ban ta ki ba ying ba sem ke jong iru bakin na la banang pentikna bakin bu ku jenya hau ble tai kendra bat kini ke baro ki de ki jing bu be ki jong nong bu nong thau ha ga ba ibet ben sim no yai mahe akarta ka ba malu mala kandai pandriu snem tam la ni duna ke jing no senyang ke jong i ya ka temri boy ya ka nong po ko tunsi ba ya ka Jylla iparo ko wi ke de bangi kumki ba ba ni mala ban kala ye ki mati ke ba i la ino sedip jong i bat kum u emle bo mi i la penhe pensan yang simat ubala kerku ubala ai ka jing hikai na do ba ngedang dan bang yang nyambut angkat ba i kutu badro ha ke jing yai lenti adu snam aga khat pra bang yo ka lan pan yen ka election ban job ka de ka jing kerku jong ble bat kham tham ka jing kerku ka blessing na i ma he lapang mangalong kum ni kum mangalong dan mar kata bagi sim ya ka ne ka jing khat ka jong i anga simet la ne personally yang ai klade ke jing tu ka ba kraw hatu kata bangladu yau ne urang ba ubolong kum ba peni ba ju patai ba ju sneng ba ju ketu ngana ka po mar kata ne ka po kum nong mi khamat uba mi bujuli ka jaka jong i dwai ble tai kan ran na ke jing ja thai kum sim be jong i ke yang ka sem ke jing ba ro ba ngi scam ba ka ribhoi ke jong i ke Jylla ke jong i kanang penmi su ha kane ka por ka bamanta na kum working president jong ka RBOF central body ha ka pen hi jong ka sang barakoi ni penpau ya ka jing sosi ka bakrau halor ka jing khlatno jong imahe dr didi lapang na kane ka slap thei men hadin bangio jingtip bai mahe dan shu ngidu ka mensim ka bakrau hakane ka them ka dong ri bhoi jungi khamtam ya ka Meghalaya state brokawai hawidei bat kane ka jing ino jong mahe ka jing pang ka bal adap ka to ka nesnam hak jing long tumen jong i bat ila
kot karta ke bahendriu hak ba kendai pendriu snem karta ha ke ba mai ila yalam kum unong yalam ba krautam ha po kari kasi jentia ji kamtam ya kadong ribol dorokoi ni penpau ya ka jino senyang jong umahe ke bangim la su banyo kamtam ya ka them kadong riboi bai jongi kumjuru ya ka state dorokoi kari kasi jentia ngimla ban penpau ka jing sausi thang ka ba mahe ha kata kapor haus nam chejar khandai spa nyo bu khandai dei mai iwei I rangba I badon bentalang ban form ya kaseng Ribhoi Youth Federation RBOF hadu menta kasi ka ba mahe ila klatno na kane ka slak partai kaseng jongi ru kaladap sau hundrus nem karta kabasno tenat hakawai kalian shwa mahe in ino na kane kasla ka partai ba ka RBOF Ribhoi Youth Federation kalayo ban snai ka office ba umahe ha ka nyo tarik julio arajar arkusau ilayo ban pli ban kapribon da ka ktila jong ya ka office ba hedu jong kasang RBOF kabadon hasaiden Henry ni kwa kajilong breu ba imahe ngi na so benut ba imahe ino ingi hindai ngimla thau parkai kasong ha upenrat banajrong bala burenti ya kalong reniang kaman reniang jong imahe ha kaju kebenta na kaleng jong kaseng ngi penpau kajin snopsi ha kaju ru kapor ngi pha ya kajin sulem sha kibahinya sem jong imahe khamtam ya inya emitis bla ki khun ki ti jong imahe ki kan jong imahe ki persa jong kimahe ki kini jong kimahe bat paro kimnya sam jong imahe ba ai ba ngin shane akti jong ublei manajrong ngin dowai ha upenrat manajrong ba un ai ka jinjat hait bam jukut ha ka met ka mesim jong imahe ai imahe in poi sebeneng ha ka jinsuk in poi sebeneng ha kata ka syuki ha ta ka jaka ka ba ublei try kan rat ulabu bat ka mesim jong kan song jat hait ha ka hima beneng ba uji sukres ulabu na mata jong ha ka ju ka benta ni pha siking ngesem kalong ba ai ba ublei try kan rat unang karku kardo ya ki sem parhai ba ha ka ne ka por ka chin subsi ka umat kampung bekimi ba utrai kan rat un pentengannya ki un ai kalat klenti jongki balai sai sisgi kinyalong kawai kinya teli wat lada imahe indan su nakane kasla partai ai bakane ka condolence message jong karpe of sha bainya sam jong mahe kanlong kawai na ka banta ka bakar vef kadan bentalang hakacing khat no jong mahe khamtam Uba Vincent H. Pala, President ke Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC, bat Menteri Barim ke Sarkar India. Ulapha ke Khubor ngolem syaka ying kesem jong uba didi lapang ubala klat no ah ke khat artrik Nailur Bethany Hospital Shillong. Ha ke Khubor ngolem uba Vincent ulaong ngas ngau si kthang ban yo ngau ye ke jing klat no jong uba didi lapang ulong kenyi bat unong yalam jong ke Meghalaya hakini kisnem balala. Ulalong uriu rangba ubala sandur bat betin lenti ya ke jingroi bat ke jingkiu irat ke seng kongres ha Meghalaya. Ke jing start ke jing shempang bat ke mati jong u kin yai ne bat in yai pertu da ki pat ba ke Meghalaya ha kisnem bat ki por banwan. Ulalong ru ke jing klat no jong uni rangba ubala long unong betin lenti ya u shimet kalong ke jingdo ke bakrau yanga bat ya ke Jylla hi barok ke wei. Da ka mitsi mas ngokia ngapen pau ke jing snolem ya kani ke jing do jong ki bayi ngesem ya ukpa bat ulong kni badap renyeng ai ba ka mitsim jong u kan shong that ha jing suk ha hi ma beneng bat da kini ki khubor ngila poi she ka bakut tat hadu bengdai shem yang khuble shibot